Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Jingtngit jong ka Jain, Jingtngit jong ka Met, Ngin Sait da ka Henry, Jingtngit bat ka Jingtngit jong ka Jaidbynriew, Ngin hab ban Sait da ka Snam. Laong uba lambok starwell Marngar. Ubaday u President barang ba kakasi Student Union KSU hakapor ba ajingkran. Haka jingilang pli ya ka jaka sa Jain hasnong letkor. Kabal ais ngabaha da ka KSU letkor unit. Kabalong menta kasngi ka arfwe tarik nailar arjar fuwe na kabanta pensuk yakipajba jong kanek shnong. Hakane ke jingilang lapanyait da usamla Fernando Nongklaw ubaday u General Secretary ka KSU letkor unit badla ay kikintin yang sobahan da usamla Kermen lang Mori ubaday u President ka KSU letkor unit. Hakane kasngi ledon lang uba Frederick Karmaplang ubaday u Vice President barim ka KSU sengkemi kum usambut kongsan hakajing santan lang da upa im ainam manix im ubaday u acting im jong ka Hima melim u charman kletkor pelun kinong ilam na ka KSU nong thamai circle kaseng samlasnong kidikot kaseng longkmi bar kidikot na kitanat rikam ba per jong kaseng kham tam yi samla kalong ja jingtngit jong ka Jain ja jingtngit jong ka men in Sait da ka Raya Jingtngit bat jinge jong ka Jaidbynriew ni hapan Sait da ka Snam kata thong rong ba jong wei pui samla